Hadien ka jingther u lap bah bun kynta hynnin ka sngi ha kylleng ki jaka ka dong Ri Bhoi, ka Jirang constituency ka dei kawei na kiba la shah ktah jur na ka jinghap slap naduh ki ïing briew, ki surok, ki jaka pule, bad bun na ki skul khappud ha ka thaiñ Jorabat Khanapara ki la hap ban khang khyrdep noh mynta ka sngi namar ka jingshlei um haduh ba ka ktieh ka la rung sha ki mala ba shapoh jong ki ïing briew bad ki skul. Haba ïadei bad katei ka jingshah ktah ki paidbah bad ki skul, u Bah Sothanes Sohtun MLA Jirang mynta ka sngi u la leit ban jurip ïa kitei ki jaka ba shah ktah bad ïaid ruh da ka kjat suda ha ka Umjngut ha ryngkat ka jingdon ki briew na ki office BDO bad na ka liang u MLA Jirang u la kyntu ïa ka sorkar ba ki dei ban pynkloi ki lad jingïarap ïa kito kiba la shah ktah eh lyngba ka Emergency Relief Fund. See all the documents of the children we have collected. Yeah, this is staff room. This time we will have next time. Halor ka jingjia kaba mynnin baroh la ïohsngew hi nga tharai, ka dei ka jingjur palat jong slap ba la pynjulor shibun bah ki jaka. Ngi la wan ban visit ïa ka skul Saint Jude ruh, skul Saint Jude ruh ka jingjulor kaba la shyrkhei, ha kaba ka level jong ka um ka la kiew haduh katta katta, ha kaba haduh mynta ka sngi baroh kine ki skul kiba don ha kine ki border areas la bun ba la khang, namar ba ki khynnah skul ki la jynjar, ba ki skul ki, ka ground floor jong ki skul ba bun ki la dap um lut, ka jingjot, jingpynjot jong ka lyngba ka jinghap jong u slap la long haduh katta katta. Bad mynta ngi dang don sa kiwei kiwei ki jaka ruh kiba ngi hap ban leit peit. Te ngi ha ka area jong ka Umtyrnga ruh, i Gram Sabha mynne la ïoh ban leit. Ka jingjulor hato la don ha ki skul, nangta ha ki area, kiwei kiwei ki area kiba don, nangta ki, nga la ïoh ki video footage kiba ki la dap phah na ki liang ki nongïalam, na ki liang ki bor shnong, ha kaba ïadei bad ki jingjulor, ha jingpynjulor ïa ki surok, nangta ki landslide kiba pher pher kiba la don ha man la ki shnong kiba don ha kane ka area. Te na ka liang jong nga nga la ïoh ban ïakren ïa u Deputy Commissioner, nga la ïoh ban ïakren ïa u BDO, bad na ka daw ba ki, na ka liang Deputy Commissioner la phah ïa u BDO bad ki Gram Sabha mynta ki don ha ka field ba kin leh ïa ka assessment na ka bynta ka jingdonkam ha kaba dei ka jingjulor, nang ba ki immediate relief ka dei ban ïoh, ba kin ïoh ban phah sha ka jingdonkam na ka bynta kino kino ki shnong lane kino ki skul lane kino kiba la ïoh ba la shah ktah halor ka jingjur palat ka jingslap mynnin. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynpaw pat jong phi baroh mynta. Te mynta ngi dang leit sa sha kiwei kiwei ki jaka kiba dang bun bah kiba, ki shnong ki la ïakhun ïa nga na ka bynta kumno ba ngin ïoh ban peit ïa kaba dei ba ka jingjia, kumno ba ngin ïoh phah ïa ka assessment kumjuh na ka bynta ban ïoh ban ïa ki lad jingïarap na ka, khamtam na ka sorkar, ki immediate relief na ka bynta ki jingdonkam kiba la pynjulor u lap bah uba jur palat mynnin.